Ka amlarem CNRD block shen kan sayo eka yeng office bathamai ka ban penbiang lut ye kijindon kam jugi nong tre bat ki pat ba hakate ka than uba hamlet son doling menteri ki kam community and rural development ula thung ye umau nongrem jogani ka office haka artarik uno pra ha amlarem uba lakman rumboi menteri ki kam puli puthi bat kam po yeng uba mi khmat ki pat ba na amlarem constituency ula don lang hakani kasni Uba hamlet son ule thu baka sorkar kalamang ya ka jinglut ka ba kot shaka ar point nyo klur tangka bante ya kani ka yeng office bathamai ula ongru baka jingyo ya kani ka office bathamai kan pen state ya ki kam penroi bat kan ya rabru ya ki pat ba ha ki jingdan kam jangki ka amlaram CNRD ka pen biang ya ki jingdan kam jangki pat ba ki ba shong basa ha ki nyo phuai tili ki shnong ki thau ki ba don ha ki rana bat ki padun lum ka than riwar jantia Kidon ru Sunspa khandai photili ki self help group hapo kani ka block uba hamlet son ulapan pau ka jinkman uba hamlet son ulapan pau ka jinkerman badu khmi lenti bagi jingtre kani ka yeng office kanyat stat shaprang ban pendap ya ka hakapor ka babiang hakani ka sngi thungmau nongrem nasan ran ru de director ka CNRD department SC Sadhu IAS Deputy Commissioner West Jante Hills ba abi Australia IAS ki pat ba bat ki samla samhoi na ka te ka than ka blok kala ai ka shakring ba pura na ka benta ki nong song snong jong ka amrem blok barokawe kala function hagini sabot ligisnan hagiye ki ba haban penhe na ko por shako hanre benta ka kenti ilayo artlur nyulat na ka benta bante ya ka ying building ka batumay kumbang iti ka blok ka day ka badan kamtam na ka benta ka jinan kamjong pat ba namar ba Shibon ki jinon kam ki jongi ide bat kablok kajin complain na kawe ka po sa report along space jaka kakapnya hanre menta nilayo ya kada project banga kramen skan balan ba kada project kabang standard sna inla ban kata ia kejidong kanjong paipa habaro kimlian namar menta karkom susar khadar karkom tunjat ikam office kalong raya phere du kata namar ba ke ek berengkam ide berengkam ke hingga masker namar ba kibon kijing berengkam kide lembaga online lane lamba digital ni kat kaba litre tengala sokmen ba hakan kenti ya ka jing amrut jong pai ba jong amrut blog nila yo ban le ya ka ne kam hamne but ngakermen skem ba ka ne kan ajimen toy yagi paro